Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Hadu 1 million tam ki samla na kaleng ka pyrthei kles nok tilang ha ka jingduai ha ka dorbar Lympung ba jo ki samla ne ka World Youth Day hate jo park Lisbon kani ka jingyalang kara penpau ka jingyatli ha ka jingyale ban kham jan cha ublay bat cha ka. Upo Francis ulakran ha kani ka Lympung da kaba kentu yaki samla ba kinong ka jingshai hagani ka pyrthei kaba dab da ka jingdum bat kinong kinong penpoi ya ka khubor jong ka jingkermen bat ka jingsuk ka jingyeseng kala ne shadu ka pormiet bat kala dab da ka jing snap jar karwainiam bat ki por kerpang jong ka jing sophla ba kerpang Kibriu kibleshim benta kila penpau bakani ka jingyeseng kani ka jingim ka bakham sandur thmai ya ka min sim jongki bat ka jingyalong shitli hapdeng ki riunget jong ka pyrthei baro ka wei ka World Youth Day ka day ka jingyalang blasdang da upop John Paul II haus nam syajar khandai spa prapusan bat ka beteng banong ka benta ka bakongsan ban pelong yiki samla riunget sya ka jingyatli bat ka min sim jong ka jingyaso bat ka jingyadan bentalang hakanyam bat ka imlang salang